Tamasah kinamlahak ban kentiu ya kayo kakot. Kumbakalong. Mereka ke bang kalong baki tamasahi kiba ka sorkar kawan ra. Habangi bishar habangi pek. Kalong ka jing persyang ban penslur lani ban promote ya ki culture ki bamedai batngi utrai muluk utrai jaka pi ngila bani ke jingwan kinong put kinong tem kinong shot ke bana ba kaba la penher dor ya ka jai tendriu ka jungi kaba ya pher na karukom le kemen ka jungi kom ka jai ngamong bangim dei ban le kemen ngamong bangim dei ban yesloba tendri hakiran san ke bakum kini mangi kum ki riulum ngitip ru mo yo put mangin le sobha ngin le kemen lapiong ha kariam ke be lapiong ha kinu ki benta juga jing le kemen de o riulum udon la ka jong ka benta bu le kemen wat upat ba hi unum priang iki bakum kini ki jing le kemen ki bawan ra na ki resep ni ki ba tharong le si lani ki balong kiba kum ka jat riu ngi namla ban priang ki ba kum gini ki rukom penslur lani ki ka jing kentiu ya ki kolsor ki bona bar ki ban penjat ki ban penjingut ki jingut ki jibat ji kum ka jat riu ban ki kon samla ki